Ka KSU Mawprem Circle bad ka KSU Upper Shillong Circle mynta ka sngi ka Pratik Mela Jakhynriew ka ïoh ban bat kumba 10 ngut kiba jra ryngkat khun kti jong ki ha jingkieng Umshyrpi kiba wan ym tip shaei bad naei ki wan bad ki leh aïu ha kane ka jylla. Haba ka seng ka pan ïa ki kot ki sra ban pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong ka jylla ne ka India, hynrei kim don satia wat tang ïa kine baroh. Kumta na ka liang KSU Mawprem Circle bad Upper Shillong Circle ki la aiti noh ïa kine sha ki police ka Jhalupara Outpost ban leh ïa kaba donkam. Mynta ka sngi ha kane ka sdang ha ka jingïalang jong ka dkhot na ka Upper Shillong Circle bad kumjuh na ngi ki nongïalam jong ka Mawprem Circle. Ngi la ïoh por ba la dep mynder la wan ban sah ha kane ka jaka. Ba la wan ban roi song ha kane ka jaka. Ïa kane kam dei shu ka seng nyngkong ba ha kane ka jaka la bun bun sien mynta ba ngi na ka seng jong ka Upper Shillong Circle bad na ka KSU la wan ban roi song ïa ki dkhar. Te ngi na ka liang jong ka KSU hi, pynjur khamtam ïa u CEO ba dei pynmih ïa kane ka Cantonment area ba kane ka dei kawei ka jaka ba dei ki thep mynder na kawei ka por sha kawei ka por. Dei lyngba ka jingrung jong ki ha kane ka jaka Cantonment area ba ki sa rung pat sha kiwei ki thaiñ ki ri ki shnong jong ngi. Te na ka liang ka seng jong ngi, ngi maham jur ruh ba lada lap biang ïa kine ki briew, shim pat ïa kine ki sienjam ma ka seng ka jong ngi. Tang da ka kine ki briew. Ha kane ka por ha ka jingïadon ryngkat lang na ka KSU Upper Shillong Circle bad ki nongïalam na ka KSU Mawprem Circle. Hadien ba ngi ïoh kata ka complaint ba ki don ki mynder kiba long ba shu wan sah biang ha kane ka jaka, kiba pynthikna shisha na katu ka jaka ba ki wan. Hapoh ba ki wan ha kane ka jaka kaba dei, kane ka jaka Mawba ka dei ka jaka kaba jlei bha u drugs. Ba katu ka por ba ki wan hangne ngi shong hapoh u drugs, kam ki jaiñ ki dap ba biang, kane kam kano ka ïing sah ba biang. Kaba ngi kylli ki sah hapoh surok bad ki shet hapoh, ki shet shuti hapoh surok ni hi ki. Haba ngi la wad bniah bha, la tip bniah bha na ka liang jong seng, ki ïathuh ki wan na katei ka thaiñ Guwahati, sa shipang ki kylla ktien ki wan na ka thaiñ Ramel, ki na Jaintia nangtei. Kaei kaba long na ka liang ka seng kaba buh kata ka jingsngewphylla ba jingsngewlyngngoh ka long kaei ka daw ba na ka liang ka sorkar kam lah ban leh haba ka jingrung khlem, ka jingrung donbor na kata ka jingrung pathar kine ki mynder ha kane ka jylla jong ngi ka dang long dang jlei shuh shuh. Wat ki briew kiba ym don wat tang iwei ka srai ba biang ruh ki lah ban rung, ki lah ban sah hano hano ka surok kaba ki mon ma ki. Te kaei kaba nga kwah ban pynshai hangne ka long ba na ka liang ka seng ka phah ka message sha ka sorkar ba ka dei ban pyntreikam kino kino ki aiñ ba khlaiñ ban ïada hok ïa ka ri ka jong ngi bad ban long ban pynshong sngewthuh ïa kane ka ri ba ïeit ka jong ngi. Bad khamtam haba ngi la peit la pyrman bha ïa ki khynnah ki briew kiba ïalap mynta ïoh bad ki dei ruh kiba jingpyndonkam ïa kita ki jingdih ba pynbuaid drugs. Kane kiwei kiwei ym lah ban tip namar ka rukom ïeng ka rukom ïaid ka rukom kren jong ki ruh ka i long shyrkhei ruh kata kata wat tang ban peit ruh ne ban tur tang ha jan jong ki ruh bad kumjuh ruh haba ngi peit bha ïa ki jaka hangne la ki don ruh te ki syringe kiba la pyndonkam kiba shu pynpathar haba ngim lah ban pynthikna pat ïa ki jong ka. Te na ka liang ka seng ka lei lei ngim ailad ba kine ki jingdih ba sniew kin don ha kane ka, kin nang jlei kane ka jylla jong ngi ba kumjuh ruh kine ki mynder kiba wan ba ka por kane ka jylla jong ngi, kine ki pynban ngi ap beit ba lada don mano kiba dei ba long ki dalal jong ki ba pynrung tu ïa ki sha kane ka jylla jong ngi, ngi khot ïa ki lada ngi lap ka seng ka leh ba da khiah. Lada ka aiñ kam lah ban leh ei ruh ngi shim la ka jong ka aiñ ha la ka kti.